pensong syuki ya kita syakri hangnya sukmen hangni ongi don uwe syakri mau paipa jong ka mau reng keneng ode kendrat obla jit yunu syakri one syakri ngasukmen bangi tep kom ka parti baula syakri hak watlah anda snap isorte hajing sisa ma bajam ndai kom kesor jong badan dar ma ngaru mentan nomor belang doong mentan armut kini kenong kren kibat jam sur ngaru ganya tu kibat jam sur tang pen jubor be mo pen jubor tang ba ni don kam sokmen boniu MLA jong ka party Obama pi ki patba jong ka modern keneng pela jeju namar balai pimsem jet namar bu ai pi ka pisa nei pi jet namar ka nongrem bat kata kadai ka nongrem jong ka party ka nongrem ban wanra ya ka sensor khadar ka ba like na ka ba pam sap ka ba like na ka jing nyo sidang khmat ka ba don ya ka jingket kle pan le persa ya ka ni ka jingduk pan le persa ya ka ni ka jing long jing man kumbang i ha ka ni ka jala ka jongi bang day kabor kaba hajong kata ka sensor khadar kaba don kam ban la bat kaba la bat nei de komta kata ka ka nongrem ka bangi wanra oi bat ka nongrem ka ba ka party ka jeng kalong ya ka banya da ya ka hok long try aga be day bat ka khendau ka siap ni ki be song hangne la se ngem da soto ya ka jing ya ka jing song sok song skan pibyang hangne para khasi mau parado parasnam nai ngadong ya phi kom kinong lam jo ka party ni sang kaleng sodong phi kita ki khap pot bat ka border bat ka Assam bat ka Bangladesh i sang sot hang tu hapo khanduli ka baginang suan dangshan kita ki nong song snon hang tu ki ongkom no ki ongi katai ka di kalengkha ka jongi ki ba ki po ki ba manswa ka di ka jakar rap ka jongi mentatim not su yang balai namar ke sarkar Assam kala penjeng deki nong apara ki pulet ki jongka ki lamang kentor na kawe ka por sui to por ku pa i san isang sot na gamenta jongki ngi jo ang ka khndo ka de ka jing em ladang ila do ya ka khndo ka po ka jing ma ya ka jing em jong ka menta bat kalasha jogi khon ki kti ka voice of the people party kami namar balai ban ya da ya ka hop long try ka khndo ka shop namar ka ne ka dei ka rikanti ka jongi ka bau play ula a yang ba japi ngem don da ka wei pat kom ka chat pen reung ngelang keu ha ka ting bon pat ladang em la ban pen biang ya ka bakum kita shanu kan poi ken kai ka bangi ima ko ki pat pa ngas yo snow leng ba kini ki MLA ki jongi kom ba ka long menta ka PMAY scheme mo ba hiving karon kani ka PMAY scheme kamas no si kalong ba kila don kita ki kertang jong kita kinong song slong ki bade ban yo ye kata ka scheme amrai ka bas no si pat kalong ba kita ki badon ka kertang ki baduk ki bam don la ka jong ka yeng ka sem rei kim don wat tangi lengkot kendoru namar kata mla ban yo ye kata ka scheme dang mane dang dan performingan maintenance po sakwan ba sko hase kila ai na kita ka scheme tang ba menta ki ong em hap sange no namar balai ba phim don kata kalam khot khando sangsat ko ki patpa nei ko ki patpa ngin tep ru ya ka wei don ru kat tu kat ni ha ka ka ri ka jongi ki ba ka spa jongki kalong ka ba snow sarkai kim thiet shu tang de ki eka ki thiet ba de ki lum ki ong lolong no ngas yo sko ngam tep hadu kat no ka dei bagi thiet deki square kilometer kat padang don shipon ba upai ba nong song snong obam don watang kalang khot khndo atong im don kam pi ban wanra ki an ki baskem mau blela ai hangi bat ka kamram jong sarkar ban pentikna bawe upai ba nong song snong on yo ela ka jong ka hop on yo ela ka jong ibanta hagada ka khndo ka blela ai nai ka ba imam ta kalong bagi don kita ki hespa ke bam salya ke bam don ke jing perkhat naga benta ke wei ke perkhat bai tang ba piang yelati nai kan mau ku ki pat ba ko ba pon ubalang orang yak sa be na ta ka dau haga jala ka ba propoi na ki sispa de ki nongram nai ka ba sosi kalong ba nyopon re na ki sispa jong kita ki bat rapat kem don
kata pan ong kani kadai kalangkha jonga o katai kadai kapri jonga katai kadai kapantho jonga dei na takadao kya pan phet na kawi ka chaka chui ka chaka na takadao kis ong ila thai pan rep ki khon ki kti jong ki ong ni la thai sol nga ngaju ong pa kita ki babasa yangi ki bau patba baro udon kam laisin sausin kisni ki ong ni la thai kalong ke kabangi hapan buk jengkeli kumnoken kita kiba upat ba baro ya dawa yaki udan kam yaki laisin sausin hisgi kini breki ong lathai biju berkhat mo ladau nongrap baro uang ngat dengan rapsu shano kenyen poi kikam ayu ken bangin trai namar kikam ti maru lakhang ti do yong ru lakhang ke kam pom deng ru lakhang shano kata sarkar ban yang banyadaken ya ka hok ka jung upat ba dai namar kata ko ki pat ba ngimi namar ba ngimla sha kom ki rang ba ke badon ka jing kre ke badon ka jing sokha ai gari ba ka jat ban riu ngi jong ngi ka rupa ka ksian ngim don nai kai ka bangi don kalong ban yang banyada ya ka hok ka jung pat ba nai e pat hu pat ba namar ngimla ban penbor agari sansar pat ba ka bor ka song ho pat ba panjit ne ban kentat ya kita kibon bon terwa kaba sosi kalong hagin kisnam barok lalitno dai kapisa kaba terikam ne ban kren yaki mat umdon ban kren tangga kapor election ki kren ne ka voice of the people party ngada so sarong bang yakon yaki election ngilait supat ba ban pensai yaki nong rem jong party ngi juang kam dai ka party tang ka party ko kon election nei ka party ka balet ban pensai supat ba bangi trang ban ngi angot ba ka ri sensar pat ba o pat ba o dai ban don ya ka pan pendon kam ya ka bor pan bo i jingkali ya kita ki sakri ki mapilajit ko sakri ayo melale nagabanta jongi mo MLA melale ayo ko MLA mo MLA mele ayu kiri ki sansnam ai juba pingi ko MLA badon burom ubar me bolong usakri namar dai mangi balapen mo balajit yame bangi i be me ibit wala mem da bun ketien palat mo kin ba heving den re mo don't come but ni don't come pan pendon come ya tak ikhtiar dan re ka bas sosi kalong kini ki snam shipo snam arpo sampo snam blalet upat ba tep yala ka jong kapor ka VPP ka kwa upat ba un soto un pandan kam ya ta kapor ya ka bala penkop ta ka sor daga ri India how upat ba pat nga ngets kam ba upat ba ho tep yala ta kapor ka jong u dei hangta bangin ikan ba upat ba on mi shakmat pat dei hangta bangin ikan bahawa pada usdang ban mi syakmat uslur ban bo jengkeli ya kita ki sakri banongko sakri ladam biang jengken kenno yame labiang kato nginjet sadowe pat kate hanta ka bangi kwa ko ki pada pat nanong ipi ladakalong kumta de hanta ken bangin yu iken bagi ta ki basong hagi suki ki banong ki sakri ki jongi ken sakri hak yo pada laulong MLA laulong MDC laulong MP ru laulong wat kum hapa snong ru kama pijit ikirang ba snong mo pijit ikirang ba dong de pat ba ru ba penhiar yaki lada pi bambiang de komta ngi kum ka VPP ngi kwa yu pat ba pat ka sultanat kalong ba din ka jing pensai ka jongi house nam arja arpui tingim tip long kum no pediang pat ba namar mo kamtam kemajuang apa election te oh ya lap election klempisa te ken no swapi ken wat pelut por mre ni te ka VPP ngong kumno kapisa ka de tangga sakri jongi kapisa ka de sakri ka jongi ka ba ki por kena tang siwa pisa sudak ong ya kerdem mo ani mo denum leina nganget mo ni le kumta ngiyok pisa suroknya kerdam ya ka namar yo tei balik seni menu tengah kerdam mai sian lalat kata kalau kajing sisa te not se ban kerdam yo kenrat MP kan mau uplay labo hangai pi walaupun kop hangai pi ya kata ka bor ban long sensa halor ki kam ki kti ki jong uplay baro
Dik pelai kan ngin ya penhiar dor ya kata ka jinglong gerbang gejong ajong pi asyong hang ni ngapet mdan iwe stream iwe namar ngi long ki jingtau ki bakodor ngi long ki gerbang ko ki padba ngi depan soto ya ka dor bat ya kata ka buram ka bublei ola pen kop hanga pi amdon spa amdon klur balak bantit yang apa je pi bat ka VPP ka yang halor kata bah upadba ulang ujung tau berkodor jauh play kilong ki berkodor hadu kata-kata padu play lapan kop auta ujung tau berkodor pan pendon kam ya kata ki ikhtiar ka play ula ai pad haga kam sanhima pan bo jingkali haga sensar pat ba pan long slor pan bo jingkali palado pat ba ula long kumta ngin yi ya kata ka jingkelmen teka VPP ka yang halor jong kata ka nongrim teka bas notanat kamoong bakadang ya kiski kipor dang ars na menta kat sabalai upat baong labyang katu oh labyang ka kongres labyang ka NPP labyang ka UDP labyang lot kita giseng ngilai i syanu kilai lamingi dai maki kedaba bala penhiar dor ya gari kabla pen sosat pat pen kodet upat ba nado unang rap banyak kali basong dukan oleh sarkar mau kinongi ka school ki batrai ki kam asha ki batrai ki kam casual so sat bet man you te nomor balai abaga sensar khadar kam long ga sensar khadar ka badon da ka nong remplay ka bangi ukren ka ba ka mau ka ba ka tin ka ba khoi kong mewat bom sat wan yo silang khmat tang ya ka hok menne dia kata kerana nongrim belai kami kuat wanra agar sensar kadar. Oh don kita kentok yang ini nengyong ladang don kanu kapa khamha banyak kata ai se hangi ni pedang ya kapa kum kata ladang laj no wanra agar sensar kadar kapa myoshi yang khamat ka sensar kadar kapa rat dingkong ya ka jingduk atum don bakwa pi tingi ong wanra ai hangi ingin pedang nagabenta pan mentoy nagabenta kaloi juga ri bagajat penriu te kumta ko kipat ba new one hagadi ka poru khamat jongpi pan pensai kinongrem bat kom uta ukertong ubangas ko porom ya ka parti ka blajit yana pan mi khamat ya ka parti pan rong sekani ka jeli pan ya kon ya ka thma jong ka persa ya ka jingduk pan ya kon ya ka thma persa jong kani ka jingle don bor kajing yo silang khamat pat kum tater ngai juang ngelapan don sipon kita ki skim trekam okay kita ki policy trekam ki ban mentoi pat ba hanrai lada agajing pentoi kam pat ya kita ki skim lada ngi trei pat takan nongrem ka thok ka syukor am don jing mentoi manta pat ba ngai pitip siajar lai spak lai punyo lak kadai kata gaya meni skim kabaga sarkar kalamang show patba lengbau new syakri ba dona khmat jongi kini kepor tingi te kum kapati ngong ko MLA samat ke MLA ke bengi don ngong pi don kamban ai jing khen yaga ta ka siajar lai spak lai punyo lak ngi khmilanti bakadam dai banja watang sinayaru ba arden ne ba heveng ne ba adulbat ne ba bright mo phi don kam ban ai jing khen ba ka hok ka jong upai ba ka de ka hok ka jong upai ba phi le la yo tulok saka e bat pendang kwa de no ni ba heveng mo ni ada ka shiti yakini ni ada ka shiti ke mele bro somot bakin don kam ban trei hok de ko ki pai ba kom ka party kabanya kon ye kini ke MP election idon katu kini ke mat nangkot ngan syukran kasi kata ka Citizenship Amendment Act kabala pentrai kam menta kan mau wala chief minister juga mekalaya ong bakam keta ingi andai ko ki patpa kadon kajing keta ladang ngim persah ya kabakum keta dai nama kata hukum ke parti ngiong nginam laksa bakasi kan trekam hagani ka jala ka jongi namal ngilong ka chat penriu ka berit pat ka report bawan nanti na Bangladesh no way neki utau economist na Bangladesh na Dhaka University
wang ba ladon kumba sispa sipaulak ki pat nong song snong na Bangladesh taki Hindu na Bangladesh ke lawan ban rong si India pini tho hi lau rong ne mo shano rong wei ban tip ni ong ni hap panyada ni long kajat penriu ka barit pat ni dan ka khndo ka bas ka siap tang na manta kalawe ki khon ki kti ni nom sha ya ka bakum kata ni kwa ban yang persa ya ka bakum kata nang tangi kum ka party ni donru ya ka daga jing trang ka jing angnut ban wanra ken ya ka daga airport kaba ni ong kani ka chala jungi kani ka bakring ni kinong jingok kai ka leng sodong ka pertai ni ong palai pat ketika airport tang sa kumjo ni bo ka jing kali teng teng palai ken ngem so sarong ni la ka jong palai ba kita kinong jalam kita ki he sarkar ki kwa ban dek bet tang na subo gohati ala de ki pendon kam ya tiga Shillong airport kan teu pen keu ya ka saka airport kaba kombolong ke gohati katno sno sarong phi katno kanong ke chingmentoy yangi habawan kinong juakai na keleng sodong jong perthai habaki urong hangne kirong undai teng baka sam kirong bet direct hapo ka jela ka jongi para baki urong mentoy meno kin mentoy kito ki ba kamai kali mentoy kita ki ban snai ki dukan ki hotel bat kumta terter kata ka bengi kwa nei kombolong menta onong jong kai wan Shillong wan siginiki jaka ka beitunat wan bait daga kali asam kata kalong gajing sisa tengi ongken ton kam ya ka bakum kita ni kwa ru habagi i bakit ni ki ri saudong jongkar India kini ki than lamingi kai ka baca mentangan yu thori ko ki patba ka don ka jingkerdu ya kinong tray ka don ka jingkerdu ikinong tray namar kitai kila kata kajing kita ki bagi ong kita ka working population kita ki nong tray kila stang duna tengi kum ki nong ilam juga party nyo i baka don ka jingkermen yaki kon samla jungi wat bakin lej ka kum kata ka jaka balai nomor ba ni kata ka kom em ka jungi ka culture ka jungi bat kini ki nong Thailand kinong Vietnam kini ki wei kini ki padan sodong keri kadang don ka jingi stream tengi ongi kwa pan pen kre kan ki konsom la jungi namar pan lek chili India teng teng klai per kapam kadi karyam ka bet pat kum ta ter tengi i shani don jingkermen ya ka shipau ka khatsam arbus nem te kum ta kong ka party ni kwa ken pan kre ki konsom la bakin nangru ya ki taktin jongki kenang ba habaki don ya kata jingnang jingtip ke ktin rengkat par ke jinglong kaba kom kachat periu kabangi don ngam artatin bat ngim artatin don ke jingkemen ban nang nakani ka ri ka jongi kini ki khon ke jongi kin leken ban long kita ki ban long ke jingker khu ya kiwei ban habaki lek satai ki yo ya ka kamai ka bahe ban no bat biang shakani ka chala ka jongi tiki don shibon ki mat mre ngemla ya ka ban ya tho lot na pi ka nomor ka por ke tan ki ne ki pat ki kat to ka ne ko ki pat pa ki bangi wan ban pen smo shapi bat kum ne ka ni ka por shwa pagin mi no nagani ka jingelang ha ka por ka menta sashisin ngapan pau ka jing sngongo ka ba kraw ya pi ki pat pa kaba piwan haga ni ka por komenta piwan rengkat bat ki pla ki jong pimo panya thet panya tada ye ki jing don kam siyeng la kalau ka jing bam ni ki we ki jing don kam den renga ngat scam ru ka jing wan ka jong pi haga ni ka por kila yo ru watla mo ha ki pla jong ka jing matu khat jong pi ha ki pla jong ka dot no jong pi nanget ki jing pensai ki nong rem ki jongi kila yo ban rong jaka kin lalong kermen scam kin long kumu sumbai haki dot nut ke jong pi bat ngam artatin bau sumbai upangi bet deu sumbai jong ke jing penbe deu sumbai nak benta kalawe jong ki khon ki kti ki jong pi denam dena na deu sumbai ubang nget scam bat na kermen scam pendal lech sele yeng ki sam ke jong pi pen puson pen perkhat bat ngam artatin lada pila bet yunu sambah ga jing em ga jong pi gombangi ong ban don ga jing isngai don kam ban wanra ega sansar khadar ka bakhod don kam ban yada ega hop long try ga khndo ga siap nangit scam ko ki patba
เป็นยังอยู่ในสบายบาดหาพิเป็ดอยู่หากคัดขึ้นได้ตรึกจงนายอุบสาวหาวพระงานองเยพีงี้ละเป็ดอยู่สบายอุบาโซและเสียงามาพิงินมละบันแคนในกิคนกิกทีกิจงีเกณฑ์ยอบันแคนอยู่โซนามาร์บาลีบากคัดขึ้นได้ตรึกจงนายอุบสาวอุปัยบะจงกันมารินเคร่งคอนสุนซีอุปัยบะอุบวันชิกันนิกโยนักเวปัดกิคอนสุนซีโอ้ลับชิมอยู่ตัวสบายบัดอุลารายบานาดูมันตาฮีการพวยตรึกอันผู้อ่านมั้งNomor teng-teng ngatia lakala tarik tim jutkan masuk. Arfu artarik mo jong uni upenai leber arajab arfu sahau. Habang awan suka yo mau rengkeneng ngadang perkat tang mansuan yo mre te don tu mau tu Dr. Ricky kandidat jong upra ani Ukraine hikentin mo kilong kis kumki sembai debat ngangit skam api pedang yudu sembai Barong ngala sim tu sembai. Oh ngakemen ngala bet juga kedok not. Hai kijing macam berkat nganum kan reaksi. Kiwan kiwai kijing penbet. Kata kaspai rupa don kam. Oni du sembai usembai. Nak mentaka lawe jong kikon kikti. Ngan bet yuni ka kat kendai terik. Ngan shan jaga sap. How to pra. Ban pe yaga bam sap. Ban pe yaga jing le bam hok. Ban pe yaga jing yau siang kemat. Ban pe yaga jing duk. Oh kipat ba ngedon tang ita banterwa na api tang soban som na sikwa ban yatoi pi da yibi jing ito kana mo lengkot sa nga mo ani de nong ikai pi bon ketin de sa nga yatoi pi tang yibi jing khat ito kana ong baton to pukir obatep ya ka mensua utep ya ka menta utep ro ya kala sa na de kita ki armut ki samla ki ong yang ile tas si te pukir haduk katno to pukir utep sisa kombala benar hana de len kita ki armut makin dan let kakti sedien kiong ko pukir tai tho ingi don ayu hangne haga kti jongi tau pukir ong don tabali lengo kerana kli kli samla abu pilaka kami I komno tu utep badon tabali te nanta ki ong to te komno metep usu pu samlke to pukir kombalong manga nanta pat kiong to pukir ya tho ingi sakani ka wei kani ka thapali ka kakti ka jongi kalong ka ba emne ka ba yam te to pukir lakham mo perkhat kumno ka jawab ayu bangan ai te kumu tau breu ubau breu la ayu kata jing ai ka kerpang uang kumni ladang ong baga thapali kalong kabadang im namar ka dia kati jong me tamo jong phi tin knyat takwale na pukir ka thapali te kablayap te dang ong balayap ru un pelaj bakla pukir mo kani ka thapali pet kani kala her ko ki pat ba kamut ban ong kalong kan mau ka jing im bat ka jing yap jong kalawai ka shong ha kati jong apa jong phi hai ni simpri kati nin rai ya ka lawe jong ya ka ban im ne ka lawe ban yam ngangai phi su thu aga khat khandai tarik to habangi rung sekatu ka kamra marwe kibala pankop daga sarkar India haga sanshar pa ba ka bor ka shong hanga bana phi ni te ka rupa ka ksyang yam don batai ka bangi don kalong tang kita ki sembo rupa ki sembo ksyar haki tonot ki jong phi ki pla ki tonot jong phi bat ba phnat sheyeng ban puson ban perkhat ban ngem atatin bangin yu I bau pat ba te kumbalong mentao pat ba ulong bastan ki ai ngi shem yong khoble shibun mo denam daina dene ka porto sho bangirung in hapan lek be na security ki meeting na khot ngi dong ni yang lang hakan ka por kumbong wai uru klau yang ni yang bat ngi nyate pat dong ni yang hakan ka por panyate pat ya kan ka ri ka ba et ka jongi da kita ki nong rem play ke bangin wanra pan pen khot ya kan ka ri ka ba et ka jongi dong ni yang lang kan ka por kom ka dak ka bang nget nam thep ba
nan hapan kali kanuan apreng jongi bawon sini